Ka jingpule na ka kitab Jingstad ka lynnong kaba 18, ka dkhot 14 haduh 16, bad ka lynnong kaba 19, ka dkhot 6 haduh 9. Haba ka jingkynjah kaba suk ka la tap khlup ïa kiei kiei baroh, bad ka miet ka la her stet la mar shiteng, ka ktien ba don bor bah jong me ka la ryngkoh na bneng, na ka khet syiem plum ha marpdeng ka ri, ba la rai jot kum u shipai uba itom, u da rah ka waitlam ba nep jong ka hukum ba shisha jong me. U la ïeng bad u la pyndap da ka jingïap ïa kiei kiei baroh. La u la ïeng ha khyndew, u la ktah ïa ka bneng. Ïa ka mariang baroh kawei la shna dur thymmai, katkum ki hukum jong me, khnang ba ki khun jong me kin dup lait jingmynsaw. La ïohi u lyoh uba kah syrngiew ïa ka madan sher dara, bad ka dewrkhiang kaba mih ha ka jaka ba don um mynshuwa, ka lynti ba khlem jingwit na ka duriaw ba saw, ka madan phlang, haba la don ki dew um kiba i shyrkhei. Nangne kito kiba ka kti jong me ka la ïada, ki la ïaid lyngba kum kawei ka jaitbynriew, ki da peit lyngngoh ïa ki kam phylla ba palat liam. Ki la ïeng jraiñ kum ki kulai, ki ïakynthih kum ki khun blang, ki da ïaroh ïa me, ko Trai, uba la pyllait im ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 105, ka dkhot 2 haduh 3, 36 haduh 37, bad 42 haduh 43. To rwai ha u, to rwai ïaroh ïa u. To ïalam ïa ki kam phylla jong u. To sngew sarong ha ka kyrteng bakhuid jong u. Ai ba ki dohnud kiba wad ïa U Trai kin sngewkmen. U la shoh ïa ki khun nyngkong baroh jong ka ri, baroh ki soh nyngkong ka jinglong rangbah jong ki. Nangta u la ïalam ïa ki Israel bad ka rupa bad ka ksiar, bad ym shym don wat uwei na ki uba khlem wan. Naba u la kynmaw ïa la ka jingkular bakhuid kaba u la ai ha u Abraham u shakri jong u. Kumta u la ïalam ïa la ki briew da ka jingkmen, ïa kiba la jied jong u da ka jingrisa. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 1 haduh 8. U Jisu u la kren ha ki kane ka pharshi, ba ki dei ban duwai barabor, bad ba kim dei ban duh jingkyrmen. Ha kawei ka shnong la don uwei u nongbishar u bym sheptieng ïa U Blei, bad u bym kheiñ snem ïa u briew. Ha kata kajuh ka shnong la don ruh ka riewkynthei kaba ïai wan sha u da kaba ong, "Bishar hok ïa nga na uba wan beiñ ïa nga." Slem slem uta u nongbishar um treh, hynrei ha kaba khatduh u la pyrkhat, "Wat la ngam tip briew tip Blei, hynrei namar ba kane ka riewkynthei ka thlia ïa nga, ngan peit ba kan ïoh ïa la ki hok. Lym kumta, da kaba ïai wan kan pyndik ïa nga." U Jisu u la ong sa nangta, "To sngap bha ïa ka jingong u nongbishar bymhok. Hato U Blei un ym leh hok ïa la ki briew kiba ïam kyrpad ïa u bad sngi bad miet? Hato u leh tud ban ïarap ïa ki? Nga ong ha phi, un bishar hok ïa ki kloi kloi. Hynrei hato u Khun u briew un shem jingngeit ha ka pyrthei haba u wan?" Ka Gospel jong U Trai.